jongi ba merang pon iba la ploilan na benta kani ke jingkar padrit ke jongi kum ke snong ke jingdan kam pero EMDC ru iba idon lang kini po da ke jing chimkia ke jong pi ha be dei ba kini ka kam ko jong ala jingja ko ba snong ka thau jongi ha be dei ba kini jing pang COVID-19 da jing hadu menta ki basa kurantin ki don hadu arpnyo telik ying ki ba la bu nang ta ban pensa kurantin nagoi ke ying segoi pan andai hadu menta ki dang don tang artli ki dong ying ki banang yo ya ka positive case oi kai kalong ying ki don do san ngot ki positive case bat koi kalong ying ki don hadu san ngot ki positive case dia menta ngemla ro ban ai kublei wat la indon hamne ki doctors im ibala tresi tom na kapor siya kapor inang wadro na benta ban iyo yusu ang bede bat kini positif ibadan po jong division kajingwan lingshop biang kaba arsian jong ka klam covid khat khandai ha ka jalla ha kini kisngi kala sedang ban jelei bat pur state biang ha ka ba babon ki longyeng kilangat biang ha ka jing e baladon ru ki longyeng ki balamat ru i ka jing sosi ka bakrau da ka ba ki ladu e yala ki ba ye ki ba thoin ki jongki dang hakini ki khendiat sngi wei rangba uba na ka snong umklai ubladu no ela ka jingim na ka daw ka jingat jong ka klam covid khat khandai ha ka ba hadu kumba arpnyo tili ki longyeng jong ka te ka snong kila hab ban ngat ha ka jingsha pensyang quarantine hala ki jong ki yeng nalor ki te ki longyeng ladon sa kumba lai tili ki longyeng ki ba na ki lai tili ki snong ki balangat ha ka jingsha pensyang quarantine ki ba kan thop ka wei ka longyeng ka ba na ka snong moro kawai pat kalong yeng ka bana ka snong umlang kadai bat kawai pat kalong yeng ka bana ka snong sari khushi marngar na kaleng kinong mikmat ka thain ki bakan thop yu MLA uba Meral Bonds im baru MDC uba Balajet Rani harangkat kinong yalam jong ka nongpo constituency COVID-19 committee kilashim khia da ka ba kila lei ban penpoi kila jingirap sikite ki long yeng da ki marba mardi da ka ba kila IT yakini ki jingirap haman la kinong yalam jong kite ki lai tili ki snong Shushu na kaliang MLA haba ajingkran ula kentu ki paiba nong snong jong ka constituency jong ka district bat jong ka jela hi barok away bakin ai ka jinge trailang daga banbo renti iki kendon ki balabu daga tanat ka koi ka khia jong ka jela khnang ban light na ki jingsha wanling shop jong ka klam covid khat khandai agni ka por ngi don ha ka snong klai banya don bentalem hai bor ibarit na kaliang jong ka nongpo konsi COVID-19 committee banya snok tilang banya rap ya ki marbam ki mardi ya kini ki longjing ki ba set slung lane ki ba song quarantine hang ne ko snong klai kumbala ba sutu agane ke snong ka jingwan len shop jong ka klam jong COVID-19 agane ke second wave ka bagi khat kene ke jingwan shop ka sin ka ba ar namar kumbala ba sutu asnem arja arfo ilai tip kumtu nagaliang jong komiti ke jongir ngina persyang banyara te namar ke jing pensunjur nagaliang jong sorkar ngina sange support bani ai ke nyerap nagaliang jong ne COVID-19 komiti te namar ke jing Q state ai kini gi katu ka ne sngi katu ka ne tayo kene komiti kelas ngudei ba in happen nyerap kat bala ibor ibarit ban ai ki marba mardi sai kini kilong ying hamtam kene ke snong uklai kawai na ki kubor ki basusi kolong ba iwe na ki samlarang ba ila sat no na ladu no ki jingim aki ne ki kising asngi ki blalik no bat katu ba ne ki dang don ki ne ki badang test positif hadu mentah po kan ki snong ni sufu ki don katu ka ne tuli area po kan ki snong ki bala kentuk kum ka containment zone na kaliang jog district administration na kaliang jog health department tingi kentu ya kinong snong irang ba snong bakin activate sebutin ya ka CCMC itu ka management committee jong ka snong ka badon haman ki snong ban kmi itu ki fatali ki sub committee ki badon bakin sobha ban sim khia ban budin ban pej namar bangimlong ban kingsting ya uni yang jingpang kene ka second wave bagi khat ka buan ka sin ka ar ni hapan pikir tamo semua ban kentu ngimde ban ting palat ban ngimde ban kingsting ro ngihap ban fikir ngihap ban long adekar bat baknang bangin laj na uni yang jingpang ko mula batai renti ke jingdeng mas kalong ka ba ni kongsan hadu kata-kata bangin yadai lede
kajing tet ikiti kalau ngobo kongsan itu kata kajing penjengai bangin nam ban kiar na kajing ya kubli kiti bat kota tet ikini kajing batai na kaliang jong ka senat jong ko kya ikin subha ban chung kiai kani pada keju upor mata kasni habang yo ban IT ya kini ki paket yo kini kajing bam la sisa ni sufu kajing dan kam ha kilungi long sem kilong ki babun dan ring so ban panmap na kaliang komiti ru ya lengba jong pirang ba snong ba ki rong ba irang ni gemla ban penbiang gat kum gijing don kam gijing pi lisan gidon kam sibun ki marbam ki mardi tam haibor berit mengini don bentah namar ba kidang don sakatu kat ni sendi snong ru ki ba kidang don hagelenti gijing sedang mentah ban yarap iki sajisian kam long ga besuk ya ke komiti endai ngilek kat balak ban yarap haibor berit ini kentu irang ba snong ru bikin sobhaban ai gijing trilang badu ngin ketu ginong song bikin sobhaban pikir banyada ilade naune Jepang ingin sim sibun kepor ngikit bokuriang ipirang masnong ke komiti manajemen komiti jong pia snong basin la ban tem na gijing trilang bat ka health department bat ka district administration ban nakaliang komiti jong ngiru ni kentu kat wala iki basin sobhaban ban sumar bhai la deru kumju kum ki frontline worker ki bahab ban page ban mi ing kam atau sno